Kasngi ka balai pulai. Ha ka kerteng wa ba kun siam ba kun. Amen. Kutra Jesu temen sele ingi da men siam ba kun jong me bagi dop la ban champang ya tin ga jong me. Kalenong ka basan. Kumta kila poi sikithan gadara sasiliang kapung Galilea. Jesu utang suhiar nakalieng ulai kendu ya ubriu ubalami naki kremlum jengtab. Uni ubriu la syong kusut la syong hapten ki jentap. Omdon bala ban kum syu ya u wat da ki kindri. Buon sien la te ya u bat keti bat kejat. Nrai ula bathat iki kindri ba ula penkain iki nar kejat. Omdon bala ya u. Bat sengi bat miet usyang keleng ki jentap bat kilum. Ukerkat utari ladi da ki mau. Ula long kampa ji haba uyo iyo Jesu. Kumta ula mare. Ula dem kho siwa kemat jong u bat ula perta jam. Ko Jesu kukhun ublay bahalo tam. Midan kam ayu bat nga. Nga kerpat eme hak kerteng ublay. Wat pen saja yang nga. Ula ong kumni namar u Jesu ula dam keren hau. Komen siem bam kut. Tumi no na uni ubriyo. Kumta u Jesu ula keli u. Me kerteng u ay. Uta ubriyo ula jubab. Nga kerteng pat. Ngia pun ba. Bar ulayai kerpat ya u Jesu. Ban ombe no eki. Na kata kathan. Hajan hang tala don sikin hun ba kisniang ki bayabam harana plum. Kiksut kila kerpat ya u Jesu. Pa ingin rung hapo kisniang. Ti ula sya eki. Kita ki mensiam bam kut kila mi na uta ubriyo bu kila rung ha kisniang. Baro sikin hun. Kumba arhajar teli. Kila no kompong sya karyat hakapung bat kila yap jelop. Kibriyo ki ba ap ekisniang kila pet yap kila ra kubor syanong ba bat syanong kendong. Upai ba ulayami ban pet ya kala jia ayu. Kilawan sya u Jesu bat kila yu i ya ubriyo ba sya sitom ha upai ksut. Ula syong hangta. Ula kup jan bat ula tibriyo bha. Bat baro kila tiang her. Kibala yu i kila yathu ha upai ba ya kabala jia ha uta ubriyo ba syong ksut. Bat syapang kisniang. Kumta kila sedang ban kerpat ya u Jesu ban mi no nakathan jengki. Kadba u Jesu udang kiyo hakaling. Uta ubriyo bala syong ksut mensyua ula kerpat ya u. Sya se ngan lej bat me. Henry u Jesu sya ya u. Penban ula ong. Kino sya yeng selaki kur. Bat yathu haki kat no utrai ula le esbun bat ula le isen ayapi. Te uta ubriyo ula lej bat ula penbana haki shpaush nong. Ayu u Jesu ula le na kabenta jenggu. Bat baro kibala yu asngau ya kata kila lengo ngai. Haba u Jesu ula le pai biang dakaliang sesiliang. Upat ba ula yalum saudong ya u harut keduriang. U Jairus urang ba sinekok ulawan bat ula yu i ya u Jesu. Ula dem krup haki kejat jenggu. Udah kerpat ya u. Kakhun rit jonga kapang jur. Wan se wan bu ikikti jong me halor jongka bakan dupkoit bat im. Jesu lalit ringkat bat u. Bat upat ba babun uya bot bat uya pingyan syajan jong u. Ladon ka wei ka kentai ka bastom jur na ka jing bi snam la khat ar snam. Wat la ka syak sumar habun ba kinong ai dawai. Kalalut baro ka pisa tingka jongka klem yo bor ai. Bat kalanang jur penban. Kalau yu asngau syapang u Jesu, kumta kalabut ya u nadin upai ba. Ladangan keta ya kejain kup jong u, kalau ong haladi ngan koi. Kalau keta ya kejain kup jong u, baka jingbi senam kala sange si sendan. Kalau sngau hala kamet bakala koi na kata ka jingpang. Mar kumta u Jesu la sngau baka bor kala mi na u. Kumta ula pai saudong uta upai ba ula keli. Mano bakta ikijan jonga. Kisenran jong u kila jubab. Meyo i baki beriu kia pingyan ya me. Balai me keli mano bakta ya me. Henry u Jesu la nang pait saudong bani yu i ya kata ka kentai ka bala le ya gande. Ka kentai ka lasung tu ayu kala jihaka. Kumta kalawan da ka jingkenyu tiang. Kala dem krup hakmat jong u ba kala plalun. U Jesu la ong haka kukhun ka jinget jopi kala penkot ya pi. Kilet suk let san batukot no. Kadba u Jesu udang kren lawan poi ki bara kubon na yung Jairus ki ong. Kakun jong pi kalayap. Balay pinpen salya syu ya onong hikai. U Jesu umpatiaw ya kani kubor ba ula ong hau.
wat shep tieng sungai. Nang ta sya yano ban bot ya la chang yo Petrus, Jacob, para jung Yohanes. Kila poi hiyeng uta orang ba, hang ta Jisu la syam ya ka jingkin ben baki breu ya yam baki alinya. Lalai rung ba ula ong, balai ket ni ka jingki wen. Balai pia yam, ka khana kam syam yap, ka syuyo athia. Kila sedang reki ben ya kumta ula pemi iki baro. Ula khot iki kimi iki pa jong kata ka khana, iki sedran jong ulai got, ba ula lai rung hapo ka kamra bathia ka khana. Ula syem ya ka na ka kti ba ula ong haka. Talitha ko ka bamut, ko hep khejot. Ka khana ka bakhat ars nam karta kala khejot, ba kala sedang banyat saudong. Kila lengo ngan ya ka ne ka jingjia. Te Jisu la dong ting ban yathu briu ba ula ong haki. Ai kan bam kan di. Ka gospel jong utrai ka jingero yami ku Chris. Gospel Markus kala nang maningkong dekat maningkong Markus uong ba kani ka dei ku wor ba sapang Jisu Chris ukun jong play. Ya ka jinglong kun play jong Jisu la sakhi daki bor bada ka kam ka ba ule ka bor ka ikhtiar ka ba udan ka pen I ba ulong sya kun jong play. Halor ki jingpang jisitom halor ka jingyap da ka ba pen ki embe ka kun jong Jairus halor ki bor ka Mariang da ka ba pen jajai ka Eryong ba kam tam halor ki mensim paman ki mensim paman haba ki Jisu ki dam peluk ki dam krop ki ong milong ukun jong play. Kaba mut ki kiyo haba ki Jisu. Nang parang ka jinglong ka bakarpang ki mensim paman ka mut ki itu ka jinglong pasisya jong Jisu. Ki tip ba Jisu de kun jong play. Henry kani ka jing tip omlay maki kilangai. Namar balay maki ki tip ka jing sisya namar ki ka jinglong pasisya jong Jisu ba uday kun jong play. Henry kani ki ong da ka jing kiyo. Kumta kang ba ong Jacob kasi ba jong ulo nang ba ar ka ba kendai. Ki suit ki ngat ba don tang way play Henry ki kiyo. Ki suit ki ngat ba don tang way play Henry ki kiyo. Kumjur ka jia ya uni ubre ba syong suit haga dara. Haba Jisu la sedang ban ong uban bi no uni ubre ubatai ong bawat pendik engi ku Jisu. Midon kam iu ngakarpa na me kateng jong play wat pen saja engi. Kata ka jing ong jong suit. Bahwa Jisu keli ka kateng jong suit uang ka kateng upat. Nga kateng upat. Upat ka mamut ka thoi ka kunhun sipai ka bala kumno ki dan riwa jan ngot. Kani ka jing pen ka bor jong paman. Ya ka jing te jing kum jong paman ya ka jing im uni ubriu bat ya ka pertai barok kawai. Henry kani ka long wa itenat pada ba wal ada long kata ka bor jong ni paman kaya ringkat kat hin riwa jan ngot ki sipai. Henry hajar ngut sipai kata ka jing pun jong su jong mensim paman. Hakmat jong Jisu ki ha bendam krop. Hakmat jong play jong ki ha bendam peluk ban pra ba Jisu dong kun jong play. Kapen ba Jisu don bor halor ki mensim paman baro. Ba ki mensim paman baro ki ha bendam hakmat jong Jisu. Peniru yang iwe ko man ko para ba it. Mangkin mau ba mensim badan hapo jungi yo ane saw ong ba mensim badan hapo jungi ukraw bor sibun bani uta badan hakapartai la bandan ki mensim ba mana hakapartai henry la mensim ba khu usong sa hangi kin ma mensim ba khu badan hapo jungi ukraw bor sibun sha bani mensim jong hakapartai bar ka bamot bangin job eke ba rokai ka ba aka jing em jungi kalong ba yo le isi mangingi plehi kala kelenti ban aila de uksuit ban lok kenrat aka jing em jungi lingba ka pop lingba ka jing mukhnang haki pop bayap par kham karpang lingba ka jing simpenta ka jing mani blai thau ba da ka jing plila jungi hi da ka jing khot hi ya ka bor jing suit ya ka jing imla jong la ni da ka jing simpenta ka jing mani blai thau ha ka jing pet kot pet sla jing pet kiti kini kila banlong ki channel la ne kita ki jing khang ki ba pli ya ka bor jong ba man ha ka jing em jungi Lada mangingim ple ka bor jong paman ha jing em jungi ken ma ba Jisu long bodon bor hado kata ndai lada mangi ba deng la ple hi dala ka jong ka man ya ka bor jong paman kata kan bu e ka jing em jungi iwe pe iwe ha ka jing ma sithi bane kong Yohanes na malai khot ba pra ka ong kat ki bale pop ki long bi jong uksuai Jisu khul ubri ula pa na binta ka ni ban pelat lut yang yi iwe pe iwe na ka bor jong uksuai Jisu upawan pelat dua ingin nak bor jong paman. Handai la da mangi padai ngile khnang ngi khot khnang yu paman ha jing em jungi
kani ka khanglat ka jing ai jong blei ha ka jing em jongi ken mau mun chim bodan ha po jongi khan bor pani bodan ha ka pathai ai mun chi bokut on chong sa ha ka jing em jongi wat play lot ya ka wat play lenti ya ba man ban wan ha ka jing em jong pi but ha ko bakut du uni ubri om kumno sha se ngan lai bat me hang ning yu iba uni ubri la kwa ban bo no jisu de jisu ong yu ya baru pha yu ba ule yalap se kita ki spotli ki snong Decapolis kede gani ka than gently awa uni ubri udan ba uni ubri ulale bala penai kamba ba ubli ulale nak munta jugu ke ba jisu ulale nak munta jugu bale jisu umsha amal bale isi uni ubri uni gentle ba tu ka por jisu haban let biang se Galilea ba haban let se baca stom se Jerusalem nakani ka daw ha uswa ba unsha stom uswa ba unsha ya ba lo kading na pendap suara ka budget ikini ki kipat ba Israel ban pen I ya ka jing pendap jung play ka jing kular ba ulakran ki dong itu lupa ban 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 sedang biang la ne ban pen ki im biang ya kata ka jing pen im dak budget kipat ba Israel kani kan wan pada siki brio baro Henry hadin ka jing ipat jung u pada jisu kalau nang ba khat riu ru ngi I ba ong kipat ba haki Israel haki sedran kilai sing jat ban riu baro pen baptis ki penlong sendran natara ku ong no hakal no makan ridu ka bakat san ong ba kilek setelah kabar thai ba to yala bi ku boro ha gi ta baro jar bangai video baptisma online im jar bangai an pendram yalap ya ku boro ha baro om dei su tang ki ju la ne tang ki gentle hendrai ha baro ki bangai ki yo baptisma kin lai im ba ju ba gentle jingpen im ga bat mai ka dei limba ka jinget hau jisu Ngiu I pada sepang kani ke kentai bapang mi snam khat ar snem ke lapang mi snam hendai ke jinget jongka ka ong haradi ladangan ta ya ka jan kup jugu ngan koi buon ki briu ki apnyan yo jisu ki atnyan yo jisu ki akta yo jisu hendai tang bakta kani ka wi ke kentai ka bakta ta ka jinget tang maka ka yo ya ka jingkoi bat habak up jisu phai ong kumna mano bakta enga Petrus ong no kat ni ki briu ki apnyan bani kendo bani bakta bani khuble yeme kumno me ong bakta enga mano bakta enga ka jingmut ba baro khoi ki briu ki persang bakta yo jisu hendai maki kita klan ka jinget kani ka kentai ka bawan da man kata da ka jinget ka ba bu ila jong ka jing ma na mar maka ka long bam khuai ka ba mi akhmat jing pai pa la ka kata eno ka long kin long bam khuai hanai ha ba ka kata ya jisu om dei ba jisu ka la bam khuai handai ka jing khuai jong jisu ka pen khuai ya kani ka kentai ka pen long ya kani kentai ba kon koi kan kia ka pen long ka ba kon long ka ba khuai ba nang ni sikmat kan sala ban sim ban taru bar ki wei pat ha ka jing khuai kani ka bor jong jisu larang ni don ka jinget ula ban pen kot yangi larang ni don ka jinget pen kia yangi larang ni don ka jinget un ai yangi ya ka jing em ka bapura un ai yangi ka jing kot ka bapura un ai yangi ya ka jing ai ka bapura ka bangidan kam ha ka jing em jongi Beteng cucu ekane pada nyu I ba kat ba jisu udah keren ba kane kekentai one point ki briu na yung chung jairus ban om ba ka khun chung u ka layak ka khun chung u ka layak ah Henry jisu klem cha score kata ka jing ong jing ki ba ula le cha ka yung chung jairus bar ka e ka wei kentin ka ba jisu ula om what shape tiang sungai Bat kani ka jing pun ko ya kari kuntai bapang mi Islam hakalti si yung jong jairus kadon dulu ke benta ban pan skame ka jing jong jairus worship ting jisu la pun ko ya kani ka brio bapang mi Islam kal arsnam worship ting jairus menta ngan let bapi sungai ban andau la let chayeng jisu la pan ki em si sai kani ka khul jong jairus baru ong ni kentin talitha ko ka bamut ko have ki jot talitha ko ka bamut ko have ki jot bangi pen I ngi I pada jisu pun kot kumna ya Markus ong ba te jisu la dong ting e ban om ya tu brio ngi I ben sa sien ya ta ka jing ong jo jisu hadir ba ule ka kampala what you to brio ka bamut kata bangi ong haktin pareng messianic secret amal boleh kapor jong u kampat poi kapor jong u kampat poi kata kada ong what you to brio Kohnan ka pora ba I le si mangi ru iwe bewe ngi dan kam ya ka jing ta jong jisu
Jisu ukta engi tang hakawe kanong rem. Hakajing em mensim lane hakapertai bekerja mensim. In the spiritual realms. Ke baru khot kitrekam tang lingba ka jinget. Tang lingba ka jinget. Larang inget sisa Jisu ula banle hakajing em jungi. Ula ban penlat lut engi. Ula ban pen em engi. Ula ban pen bahabeng. Eke bala jot. Eke bala pra. Ula ban ai beng engi. Yakajing em kabatmai. Tungin pa na yakani kajinget kabastkam. Kajinget kabayay ne hakajing em jungi. Kukpa bahabaneng tuai bakajinget kabamila ai hangi hau kun jungi Jisu Christ uhan men jungi bakading jo kajinget kabala penraham kido no jungi dau munsim buku kin kirsil biang hangi ya kajingkat men balakarku nak kabenta kajingwan kahima jungi. Tuai bakajinget jong mi kan penkelai hangi syakinong bet sembai kibam dirkat jong ka gospel. Tuai bagi sembai kin penkelai kalong beriu man beriu. Masa po bagi jing thao baro akajing kipit lenti bati kenai ka beneng batamai bat ka pertai ka batamai haba andala job ya ka bo jong jing sneo ka burom jong me kan ting chan chabam jukun. So ai bagi jing jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing terang benta ki spa beneng. To ai baka ni ka jing kan pensap riang ya ka jing kemen baka jing suk jong nong pen em jongi cha satala ka pertai. Syami ublai jongi ubala kerku junam kalong kaburam bat kajingero si junom amen. Kudunut kutam Jisu tu isin ayingi kemarin harap ni Kristan tu dua nam taji hak kerteng ukpa bau kun bau mensim bakut amen.